Ha kane ka sngi nga kwah ban buh ïa kane ka subject, tylli ngin ïeng, saphriang ngin kyllon. Lada phi peit ïa ka history jong ka ri India, nga mut ban ïalam nangta. Ka history jong ka ri India lada ngi peit, ha ka jingshisha ka sorkar phareng lane ka sorkar Bilat kam lah da lei lei ruh ban knieh ïa ka ri India lada ki syiem India ki long shitylli. Hynrei namar ba ki long saphriang, te dei hangta ba u phareng u wanrah ïa kane ka policy divide and rule. Divide lane phiah ïa ki bad synshar ïa ki. Bad ka la urlong kane ka plan ka jong ki, bad dei hangta la phiah ïa ki syiem India. Ki syiem ki don la ki jong ki jong. Bad ki syiem ki don la ki jong ki jong ki hima, ki don la ki jong ki jong kata ka jingsngew khia, ki khlem wan lang ban ïasnoh lang kawei. Bad dei hangta ka sorkar Bilat ka la pynrem uwei u syiem hadien uwei, uwei u syiem hadien uwei, haduh ban ïoh kurup ïa ka ri India baroh kawei, bad ka synshar ka India kumba 200 snem ei ei. Kane ka dei ka jingshisha na ka history. Bad lyngba ka jingjia na ka history ka lah ban wanrah jingkyrkhu ïa ngi ruh, khnang ba ngin ym repeat pat ïa kajuh ka jingbakla. Khnang ba ngin ym ïai leh bad ïai ban ïa kata kaei kaba ngi la bakla, bad kata ka long, lada ngi saphriang, da shisha ngin kyllon. Ba kane dei ka por ïa kaba ngi ngin long kiba shitylli ha ka mynsiem, ha ka jingmut. Ngin long kiba shitylli ha ka ktien ka jong U Blei. Ba dei hangta kwah ban ong ïa phi ba U Trai u da kwah eh ba ma u un long shitylli bad phi, bad ma phi phin long shitylli bad u. Ba lada phi phi long shitylli bad U Trai, bad U Trai u long shitylli bad phi, uei uba lah ban ïaleh ïa ka jingim ka jong phi? U Soitan u kwah eh ïa phi ba phin ïaid marwei. U Soitan u kwah eh ïa phi ba phin ïaid jngai na U Blei. U Soitan u kwah eh ïa phi ba phin ïaid ha la ka jong ka jingsngewthuh, ba phin ïaid ha la ka jong ka lynti ka jong phi, phin ïaid ha la ka jong ka jingmut ka jong phi. Ba dei hangta lada phi la ïaid la ka jong ka jingmut, la ka jong ka lynti, la ka jong ka jingsngewthuh, te dei hangta ba u Soitan un ïoh ban kyrwat ïa phi. Dei hangta ba u Soitan un ïoh ban leh beiñ ïa phi. Bad nga kwah ban ong ïa phi, lada phi phi dang don marwei, lada phim don bad U Trai, nga ai lypa ïa kane ka jingmaham ïa phi, ba ka jingim ka jong phi ka don ha ka jingma. Ka jingim ka jong phi ka don ha ka jingma kaba khraw. Ba kane ka jingim ka jong phi ka don ha ka jingma ïa kaba phin sa kyllon, phin sa ïap, u Soitan un leh donbor ïa ka jingim ka jong phi. U Jisu u ong ïa kine ki ktien, u ong, lada phi ïaineh ha nga bad ka ktien jong nga ka ïaineh ha phi, u ong, lada kaei kaei kaba phi mon phin pan te kan long ïa phi. Bad U Trai u kwah ba ngi ngin ïaineh ha u bad ka ktien ka jong u kan ïaineh ha ngi. U kwah ba ngin ïalong shitylli. U ong, kumba nga bad u Kpa ngi long shitylli, kumta u kwah ïa ngi ruh ba ngin long shitylli bad u. Te dei hangta haba ngi long shitylli bad U Trai, uei uba lah ban ïeng pyrshah ïa ngi? Balei ka ïing ka jong phi ka pait ka daw ka long ba phim long shitylli bad U Trai? Balei ba ka kam ka jong phi kam poi shaei shaei ruh ka daw ka long ba phim don shitylli bad U Trai? Hooid, nga kwah ban ong ïa phi, lehse mynta ka biang kata ka kam, ka jingtrei, ka kamai kajih jong phi. Lehse ka ïing ka jong phi ka biang na dong sha dong ruh ha kane ka por kaba mynta. Phi ong, ngam donkam ïa uto U Blei. Nga kwah ban ong ïa phi, nga ai ïa kane ka warning. U Blei u don ban ai ïa kane ka warning ïa phi. Bad U Jisu u ong, khlem ma nga phin ym lah ban leh ei ei. Ka mut khlem ma nga phin ym lah ban poi shaei shaei. Te dei hangta lada phi phi dang ïaid ha ka pyrthei, nga kwah ban ong ïa phi, phi ïaid marwei. Bad u Soitan u dang ap ïa phi. U Soitan u dang kyntiew ruh ïa phi. Lehse u kyntiew ïa ka kamai kajih ka jong phi, u kyntiew ïa kata ka ïoh ka kot ka jong phi, u kyntiew em. Nga kwah ban ong ïa phi, u kyntiew em ban ïeh noh ïa phi shiteng lynti. Un rah ïa phi sha jrong, bad ynda u la pynsarong ïa phi un ïeh noh. Bad haba u la ïeh noh, phin hap ban pdak shithi shapoh. Bad ka jinghap jong phi kan long kaba lehraiñ haduh katta katta. Bad ka jinghap ka jong phi kan long kaba mynsaw ïa phi, ïa ka ïing ka jong phi, ki khun ki kti ki jong phi. Bad kan long kaba lehraiñ na ka bynta ka jingim ka jong phi hi. Te dei hangta kane ka sngi nga kwah ban hikai ïa phi, wat nym sngew shngaiñ, wat nym ïaid marwei. Namar u Soitan u wanrah ïa kane divide and rule. Nga ngeit don na pdeng jong phi kane ka sngi phi la long Khristan, hooid, naduh mynshuwa. Phi shakri U Blei naduh mynshuwa, hynrei ka poi ka por ba phi la sngewngiah, ka poi ka por kaba phi la ïaid sakma na U Trai. Phi la long divided na U Blei, la pynïakhlad noh ïa phi na kata ka jingïadei. Phi la ïaid jngai na U Blei, kum u khun sarong Uria u ïaid jngai na u kpa, kum kata ka khun langbrot kaba la ïaid sakma. Phi la sakma ka jingim ka jong phi. Bad nga kwah ban ong ïa phi, lada phi sakma, ka don ka jingma kaba ap ïa phi. Bad nga kwah ban ong ïa phi, ka por ka dang biang, phai noh sha U Trai. Lada phi la dei kiba shakri ïa U Blei mynshuwa, mynta phi la phai dien, phi la sdang ban dih ïa ka kiad. Phi dei u briew ba riewblei bha mynshuwa, mynta phim kheiñ shuh ïa kata namar ban pynsngewbha ïa lade, ban pynsngewbha ïa ki lok jong phi, ban pynsngewbha ïa kita kiba trei bad phi, ban pynsngewbha ïa kita kiba halor ki jong phi. Phi leh ïa kine ki kam, phi ong ba ka dei ka business. Phi leh ïa kine kiei kiei baroh, phi ong namar ka dei kaba nga ngan ïoh nong. Nga kwah ban ong ïa phi, lada phi leh kum kata, U Trai u la kiar na phi. Ba lada U Trai u kiar na phi, kumba long u Samson. U Samson u kheiñ sting, u ong, U Blei u don bad nga, U Blei u don bad nga, U Blei u don bad nga. Hynrei ha ka khyllipmat kaba U Blei u ïeh ïa u, em, u khlem poi pyrkhat ba ynda u kyndit, nangta u ïohi ïa lade ba u la long uba tlot bor. U ñiuhkhlieh jong u um don shuh, bad ka bor jong u ruh kam don shuh. U Blei u la dep ïeh ïa u. Bad dei hangta ba u hap jraiñ na kata ka jingsarong ka jong u. U da hap jraiñ ba u da kylla long syndon u mraw uba matlah. Kine ki Philistia ki da khlong ïa ka khmat ka jong u. Bad u kylla long tang uta u laughing stock, ne uta uba ki ïoh ban ïarkhie beiñ. Nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka sngi kaba mynta, wat kheiñ sting ïa la ka jong ka jingim ka jong phi. Phi ong nga biang. Nga kwah ban ong ïa phi, kan ym biang kata ka jingim ka jong phi. U Soitan u kwah ban divide ïa kane ka jingïadei ka jong phi na U Trai. Balei ba phim phai noh sha U Trai ha kane ka por haba phi ïohsngew kane ka khubor? Balei ba phim wan biang sha kata ka jingïeit kaba nyngkong? Balei phim wan biang sha ka jingshakri? Balei ba phim wan biang sha ka jingïaroh, sha ka jingmane? Balei phim wan biang sha ki shakri ki jong U Blei? Balei ba phim wan hi sha U Jisu Khrist? Kata ka dei ka invitation kaba nga khot ïa phi ha kane ka sngi. Don napdeng jong phi ha kane ka por kaba mynta ba phim ju leit jingïaseng shuh. Phi la jngai na U Blei. Nga invite ïa phi. Lada phim leit sha kino kino ki jingïaseng, phi lah ban wan sha kane ka jaka jong ka Porternet. Ngi don ki jingïaseng hangne. Ngin ïoh ban ïamane, ban shakri ïa U Trai bad lyngba ka jingim ka jong phi, nga ngeit ba U Trai un pyndonkam ïa phi. Phi don shibun ki sap, phi don shibun ki talent, phi don shibun ki jinglah kaba U Blei u la dep buh lypa ha phi. Ba lada U Blei u la khot ïa phi, wan. Wan, ngin ïoh ban ïa shakri lang. Ngi khot ïa phi kiba la sakma, kiba la shah ïeh, kiba la shah beh, kiba la shah kyntait, ngi khot ïa phi ba phin wan sha kane ka jaka. Kane ka dei ka jaka jong ka jingïaroh, kane ka jaka jong ka jingmane. Ngi don hangne ha ka sngi Balang bad ngi don hangne ruh ha ka sngi U Blei. Sngi Balang ha ka por 4:30 bad ha ka sngi U Blei ha ka por 5 baje. Wan sha kane ka jaka. Ka don ka praise and worship, ka don ka jingïaroh, ka jingmane. Phin ïohsngew ka ktien ka jong U Blei, phin ïoh ïa ka jingduwai, phin ïoh ïa kata ka jingpynsleh ka jong U Mynsiem Bakhuid. Bad nga ngeit U Trai un pynsleh ïa phi, U Trai un ai bor ïa phi, ba U Trai un leh ki kam bah ha ka jingim ka jong phi. Ba nga ngeit ba U Trai hi ryngkat bad phi, ba ma phi bad u, nga ngeit ba ka jingim ka jong phi kan long kaba seisoh shibun. Ka ktien ka jong U Blei ka ong ïa kata, lada phi ïaineh ha nga, ba ka ktien jong nga ka ïaineh ha phi, kumta phi seisoh shibun. Bad nga ngeit ka jingim ka jong phi kan long ka jingim kaba seisoh. U Soitan un ym nud ban ktah ïa phi lada phi don bad U Trai. U Soitan un ym lah ban leh donbor ïa phi lada phi ïaid bad U Jisu. Bad dei nangta kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta. Phi la ju i ïa kane ka nuksa ba lada u ksew barit katno katno, lada u ïaid bad u kynrad jong u, une u ksew u sngew beit ïa lade ba u dei uba khlaiñ. Lada i dei ksew rit ma kane, i wiar ïa ki ksew heh. I sngew heh ïa lade namar balei? Ba u don u kynrad hajan jong i. Kata ka dei ka jingshisha ba lada ngi ngi don bad u kynrad jong ngi, kumba u David u don bad U Blei. Wat lada u i ma kane ïa une u giant uba heh uba khraw ba ïeng ha khmat jong u, um shym la sheptieng namar u tip mano ba ïeng hajan jong u, uei uba don ha syndah jong u. Bad u tip ïa lade ba u don haei bad u long haei. Te dei hangta u khlem sheptieng wat lada uta u giant, uta u radbah u ïeng ha khmat jong u. Bad nga ngeit kane ka sngi lada phi don bad U Trai, ka jingim ka jong phi kan long ka jingim kaba kharoi, kaba manbha, ka jingim kaba seisoh, ka jingim ïa kaba U Blei un ïoh ban pyndonkam ïa phi na ka bynta ka burom ka jong u. Nga invite ïa phi sa shisien, phi lehse kiba la ïaid sharum shaneng, sha surok, sha lynti syngkien, phim don jaka leit, phim don ban shakri shano shano. Phi la phai dien na U Blei, wan sha ka Porternet, ka Porternet ka invite ïa phi, ka Porternet ka khot sngewbha, ka pdiang sngewbha ïa phi ruh ba phin wan sha kane ka jingshakri. Bad nga ngeit suki suki U Trai un nang ai bor ïa phi ba phin nang lah ban shakri ïa u, ban long ka daw ka jingkyrkhu ïa ka ïing ka jong phi, ban long ka jingkyrkhu ïa ka nongbah, ban long ka jingkyrkhu ïa ka hima ka jong U Blei. Ta ka daw wat ju duh mynsiem. Phi sngew ba Soitan u ïaleh ïa ka jingim ka jong phi, phi sngew ba wan ban pyndik ïa phi, nga kwah ban ong ïa phi, wan sha U Trai. Wan sha U Jisu. Pdiang ïa U Trai. Bad phi don ryngkat bad U Trai. Ka Baibl ka ong ïa kata ba ki tiar kiba ïaleh pyrshah ïa phi kin ym myntoi. Kita ki thylliej kiba ïeng ha ka jingbishar ïa kita phin pynrem. Namar balei? Ba lada phi don bad U Trai, ym don kita ki tiar kiba ïaleh pyrshah ïa phi, kiba thew pyrshah ïa phi, kita ki weapons of destruction, lane kita ki tiar kiba mut pynjot ïa phi kin ym lah ban ktah ïa phi namar phi don ha uta uba la sleh. Phi don ha u Jisu. Ba nga duwai na ka bynta jong phi kane ka sngi kaba mynta, ba U Blei un nang kyrkhu ïa phi, ba U Blei un nang leh ki kam bah ha ka jingim ka jong phi. Shakri phi ïa U Trai, U Trai un kyrkhu ïa u kpu jong phi, un kyrkhu ïa ka um ka jong phi, un shim ruh ïa ka jingpang na pdeng jong phi. Nga ngeit U Trai u ong, lada phi ïaineh ha nga bad ka ktien jong nga ka ïaineh ha phi, ïa kaei kaei phi mon phin pan, te kan long ïa phi. Bad U Jisu u ong, lada phi ïaineh ha nga bad ka ktien jong nga ka ïaineh ha phi, phin sa ïasoh shibun. Bad ka jingkhot ka jong U Blei ka long, U Jisu u ong, nga nga la khot ïa phi. Ym dei ma phi phi jied ïa nga, hynrei nga nga la jied ïa phi, u ong. Ba nga la thung ïa phi. Nga sngew kane ka sngi U Trai u jied ïa phi. Bad haba u jied u thung ïa phi ïa kane ka sngi, ba phin long kiba ïai leit, bad phin long kiba sei soh, bad kita ki soh jong phi kin long kiba ïaineh. Lada phi ïaineh ha U Trai, ki soh jong phi kin long kiba ïaineh. Bad nga ngeit U Trai un ai bor ïa phi ba phin ym phai dien shuh naduh mynta. Nga ngeit U Trai un ai bor ïa phi naduh mynta. Phin ïaid kum u nongjop, ym dei shuh kum uta uba shah rem. Phin ïaid kum uta keiñ uba ïaid ha ka jingkmen, ym dei shuh ha ka jingsngewsih. Phin ïaid kum uba laitluid, ym shuh kum uta uba shah teh shah khum. Phin ïaid kum uta u briew uba lah ban ring mynsiem kylluid, ym dei shuh kum uta keiñ uba lynga bad uta uba pisa. Nga ngeit U Trai un kyrkhu ïa ka jingim ka jong phi ha kane ka sngi, bad ngin ïa duwai ha kane ka por kaba mynta. Bad nga ngeit to long phi shi tylli bad U Trai. Wat jngai na U Blei, wat phet sha jngai na U Trai. U Soitan u kwah ban divide ïa ka jingïadei ka jong phi, u kwah ban phiah ïa kane ka jingïadei, u kwah ban pynïakhlad ïa phi na kane ka jingïadei. Hynrei to long phi bad U Trai. Ai ba phin long kita kiba long united in Christ. Lada ngi long shi tylli ngin ïeng, hynrei lada ngi long separate ngin kyllon, ong kata ka jingong kaba ngi ju ïohsngew. Bad nga ngeit kan long kumta ïa phi. U Trai un kyrkhu, U Trai un pynshlur ïa phi. Ba ngin ïa duwai ha kane ka por kaba mynta. Trai, nga ainguh ïa me ba ngi ïohsngew ïa kane ka ktien. Shisha la ngi tylli bad me, ngin long kiba ïaineh, ngin long kiba ïeng. Bad Trai, lada separate na me, lada ngi jngai na me, la thikna ba ngin jot, la thikna ko Trai ba ngin shah rem. Ai ba kine ki khun ki jong me ha kane ka sngi ki ïohsngew ïa kane ka ktien ka jong me. U Soitan u wan ban lute ïa ka jingim ka jong ki. Namar Trai ba mem don ha ka jingim ka jong ki. U wan ban pynïakhlad, u wan ban pynjngai ïa kine ki khun ha ka jingïadei bad me Trai. Hynrei nga ngeit ha kane ka sngi ka jingïadei ka wan biang sbak, ka wan biang sha kata ka jingïateh, ka wan biang sha kata ka jingïadei. Bad ka wan biang ko Kynrad sha kata ka jingïatylli bad me. Ba kine ki khun ko Trai ki ïaineh ha me bad ki soh jong me ko Trai kin long ha ka jingim ka jong ki. Ki ïaineh ha me bad ka ktien ka jong me Trai kan ïaineh ha ki naduh mynta ka sngi. Ai bor ïa kine ki khun kin ym phai dien shuh Trai. Namar ba ka jingwan ka jong me ka la hajan haduh katta katta. Nga duwai nga kyrkhu ïa kine ki khun jong me. Ba ka ktien jong U Blei ka ong, da kaba kyrkhu ngan kyrkhu ïa phi, bad da kaba pynroi ngan pynroi ïa phi, u ong U Blei. Nga duwai nga kyrkhu ïa phi uwei pa uwei baroh. Wan, mad ïa ka jingïeit ka jong U Trai. Shakri noh, wan noh biang sha U Jisu. Naduh kane ka khyllipmat nga duwai nga kyrkhu ha ka kyrteng Jisu. Amen. Amen. Trai un kyrkhu ïa phi. U nang ai bor ïa phi. Wan sha ka por net ngin ïoh ban ïa shakri lang ïa U Trai. U Trai un kyrkhu ïa phi. Phin long tylli naduh mynta ka sngi bad U Trai bad ka ktien ka jong u. Khublei shibun, ngin sa ïashem pat. Amen.